seng Kiang Atiar ba la kheiñ be-aiñ da ka sorkar India, kata ka Hynñiewtrep National Liberation Council lane ka HNLC, ka la byrngem ban set ïap bad ban hiar thma ïa kino kino ki bor kiba thmu ban pyntroiñ ïa ka iktiar jong ki bor synshar trai ri ka jaitbynriew ba kynthup ïa ki dorbar hima, dorbar shnong bad kiwei kiwei. Kane ka jingbyrngem ka la mih hadien haba kyntait bad pynrem ïa ka rai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lane ka KHADC ba la synshar da ka Voice of the People's Party, kata ka VPP, ban thung ïa u Myntri Mynjurlang Majaw kum u acting Syiem ka Sohra, haba kyntait ban ai sanad ïa u Syiem ba la jied da ka hima. La ong ba kane ka rai ka pyni ïa ka jingpyrshang kaba la kheiñ bha da ka KHADC ha kaban pyntroiñ ïa ki bor lane ka iktiar ba la leh katkum ka dustur ha ka nam ba ïaid katkum ka lynti treikam ka ophis. Katkum ka kyrwoh na u General Secretary ka HNLC, u Bah Sainkupal Nongtraw, u la ong, ngi kwah ban kren da kaba shai kdar ba ka HNLC ka ïeng pyrshah jur ïa ka jingleh jong ka District Council ïa kaba ngi ñiew ba ki dei tang ki tyngshop jong ka ri India. Ka HNLC ka la byrthen tyngeh ruh ba kan ym artatien ban pyndonkam ïa ki bor shipai lane ban shu set ïap ïa kiba la jied pyrshah ïa kito kiba byrngem ïa ka jinglong trai jong ka jinglong kyrpang jong ngi. U Bah Sainkupar u la ong, haba ka sorkar ka pyrshang ban pynlong ïa ka election municipal, ngi la pynïap ïa u Ward Commissioner ban ïada ïa ka kyrdan bad ka bor jong ki rangbah shnong hapoh ki District Council. Ngin ym artatien ha ka jingkut jingmut jong ngi ban ïada ïa ka kyrdan jong ki Syiem ka jong ngi na kano kano ka EC, EM lane CEM kiba mut ban pyntroiñ ïa ki. Bad katkum ka jingong ka HNLC, ka KHADC ka la thung ïa u Myntri Mynjurlang Majaw kum u acting Syiem ka Hima Sohra da kaba pyntreikam ïa ka kyndon 11 jong ka Khasi Hills Autonomous District Council lane ka Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959, haba kyntait khnang ban ai sanad sha u Syiem ba la jied da ka hima. Kino kino ki myntri lane ki riewshimet kynthup u Myntri Mynjurlang Majaw kiba pdiang lane treikam kum u acting Syiem katba u Syiem ba jied da ka hima u dang don, ka dei ka jingïaleh pyrshah ba pynleiñ pynleiñ ïa ka riti ka dustur. Kane ka dei ka jingjied shimet ym ba mon lang baroh. Ka HNLC kan ym shim ïa kano kano ka jingbahkhlieh ïa kat kaba jia maham ka HNLC. Kano kano ka jingpyrshang ban buh ïa ka jingma ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, ban pyntlot ïa ka bor ka jong ngi lane pynïapait ïapra ïa ka jaitbynriew lyngba ki buit saiñ pyrthei, ka rukom pyrkhat lane ki nongsynshar kolonial, lane ban pynlong atiar ïa ka niam, kan dei kaba ngin ïaleh pyrshah khlem ka jingïapyndem. Kum kine ki kam ki dei ki jingtam ïa u pud u sam bad ka jubab jong ka HNLC kan long kaba tyngeh, kaba rai kut bad ka bym sangeh. Ha kajuh ka por ruh u la ong ba ka HNLC ka ïai kut jingmut ban ïada ïa ki dorbar jong ki Syiem, ki Dolloi, ki rangbah shnong bad ki Sordar kiba long ki mawbyrsiew jong ka riti synshar u paidbah ka jaitbynriew Hynñiewtrep Hynñiewskum ba la suit la shor da ki longshuwa manshuwa katkum ki bor ba la pynïaid da ka riti ka dustur. Ki dorbar jong u Syiem ki dei kiba mih hashwa ban ïa ki District Council, kiba mih hashwa ka jingleh saiñ pyrthei ki seng bapher bapher bad kiba mih hashwa ki kyndon treikam jong ki bor synshar ka sorkar, ong u nongïalam jong ka HNLC. Ka kyrwoh ha kaba khatduh ka la ong ba ka jingkitkhlieh ba pura kan shong ha kito kiba pynkyllaiñ ïa ki aiñ kynthup ïa ki nongïalam kiba pynïaid ïa ka KHADC, khamtam ka VPP lane ka Voice of the People's Party.